Bakhuid dan Trai nakabinda pertaling kiri kakongo ba induk yogishin koi cingkia Trai nakabinda iya pen ba iba pentingan kakongo ben yogishin koi cingkia Trai nakabinda iwan bakun dingdo ben yogishin koi cingkia Trai nakabinda Kacing cetai bamju bermisi jum bibiana karendo Tuai nakabinda kacing koi cingkia jum militaris dingdo Nongstoin Right, sedang penambahan Lait-ïa Taïiew. Lait-ïa Taïiew. Kopara tongin Sngi yau Trai nakabinda kanega step hagabo Trai uleyalam yangi ban mani yabu haganega Sngi Trai ba kathinyu bagabor Trai kanang ban yar halo chungi halor ki jing tumu chungi halor ki jingang nur chungi ba baro ki jim phule ka khot ka weringi ban long ki baduwai daga jing riu balai Inang shimenda hagane ki yokirish Bakhuid ay ka bor jong Trai kan Trai kam halo jongi vai pa iwai ha kerteng upa barukon baru mensim Bakhuid amen ka jinga e jong Trai jongi u Jesus Christ pat ka jingi jong ublai lem pat ka jinga selok jong mensim Bakhuid kindon rengkhat bat pi barong ko himen ko para Ngidang yos ngo naga jimpule naga kitab Genesis kumno u Abraham u layaside naga binda ka Sodom bat Gomorrah kibriu ki ba im ha ka pop kibriu ki ba don ha ka jingjot Henry Abraham u latuwai ngiru ngidon kam ban tuwai naga binda ki nom pop bakin kala ka bamod ngiru ngidon kam ban tuwai yalate bangin kerla ka bamod bangin ino ya ka pop ladang i kloi ban ino ya ka pop ladang i kloi ban kerla ka bamod utrai un teize halo jongi ya ka jingis ne ka jung bak ha ka ne ka kerlip mak
tongin Sngi por ban pan map nagabinda gilait kila jungi sha une uble ubakhloi ban isne yangi bakhloi ban yai map yangi bakhloi ban pen khadang egida ka jingai ekachung Jesu beid ngila kwa ban ya jan bat me ngi kwa ban im ha ka jing koi pen koi ya ka met kapar jungi pen koi ya ka men siam jungi pen koi ya ka jing mo jim bar kha jungi pen koi ya ka do nu jungi da ka snam bakar dor ka jame nga palam ha u play pardon for ro but happy ko himen ko para pangale pop shibun e da ka jim par kha da ki tin da ki kam da ki jing le kle da ka jing le pala janga da ka jing le pala janga da ka jing le pala bakrao e janga da mar khata nga karpad ye ga maria bakui kabayai sa ka teizoti ya ki angel ba ki ri koi bad ye pi ko himmen ko para benduai na ga binda janga ha utrai ublei jangi Ublay ba dun bor baro nis sene yangi barendala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Who try to isene who try to isene who try to isene who try to isene Isene, O Cristo Isene, O Cristo Isene, O Cristo Isene, O Traito Isene, O Traito Isene, O Traito Isene. Traito isene, Urong Leishadro, Badakan Lo Jingsu, Aki Ben Privaro, Balon Gamon Baba, Yaya Roya Ben, Inabani Mani, Yak Ben Gurong. Ni sungu yame, o try go play simple, o pardon barbaro, o tungawe upa, o fly you Jesus Christ, o kulang rotu play bakit kipopante, o pianga jingkerpat. Yangi Letama me Bakhuid Letama me Trai Uwe Bahakrita Ameko Jesu Christ Amekaya long play Ajingya long kawe Adumen simbaku Yakabulo mupa Tongin niya duwai Tongin bu Yagijing tumushime shimet jungi hau Trai Nagabinda balong kikun Bakhuid Kibashanya tele telanya Trai Nagabinda kibapang kibashitam Kibatiah ki hospital Kibadake Sngi kaminda ka Sngi Kibadon Ki program baper Ay kaboro Trai Kanang Trai kam halo jungi barra Koblei kopa badong da jungi Klemma me omdon eye Bakhuid omdon eye Bakardor To yarap yengi
ban pendant kam hok ya ke jingai babuon jame bata yalam yangi shaga jingim bam jike nge pan yakani da uji Jesu kun jame utrai jangi ubayim barabasan shar badme badumen sim Bakhuid uway oblay junom la junom. Amen. Kajing pulih dari kitab Genesis, kalau nong kat pra, kat kot arpau, ter hadu lai puar. Nang tau Trai long, namarba kajing perta shla persya ka Sodom bat ka Gomora, kalong ka jam bat kapop congki ka krau sibon. Ngadai ban Lait-pek, lada kajing lai congki kaya hapat kajing perta shla kepala poi syanga lada kamdairu ngan setip hangta kumta kita gibreu kilap hai nangta pat kilalech syapang Sodom Henry Abraham udang yeng hakmat utrai teu Abraham ulawan hajan badulaong hatu men penjot lang ya kibahok pat kibaman Trai lada dan san pongut kibahok hapo kata kesenong hatu men penjot ya kata kajaka klem pelait ya ki san pongut kibahok kibadon haka dalelai mame wat le kumta ban peniap ya kibahok lembat kibaman kumta ba kibahok kisya kum kibaman Wadle mami kumta hatu kat unong bishar kaperthai barok kawai omle ya kabadai hangta Trai long pangan dasyam hasodom san pongut kibahok hakata kasnong ngan pelait ya kata kajaka barok kawai nagbanta jungki wa Abraham ulapai tin hakme ngau ba tang kadomet padupai ngaraslan ban keren ha Trai Trai lada duna san naki san pongut hatu men penjot yaka shrong borok kawai namar duna sangut teu ula jawab ngan om penjot yaka lada ngasyam san pos sau pau san ngut hangta Abraham ula kelibiang yau uang Trai dontang san pongut sau pongut hangta ula pai ktin na kabanta ki sau pongut ngan omle yaka teu Abraham ulong atrai wat bitar ngan keren biang Trai don lai pongut hangta ula jibab ngan omle yaka lada ngasyam lai pongut hangta ulong hakmi ngalale slur ban kren hau Trai lap tang ar pongut hangta ula jubab nagbanta ki ar pongut ro ngan om penjot yaka te ulaong atrai wat bitar ngan kren satang kane sisen Trai ladalap tang sipongut hangta ula jubab nagbanta ki sipongut ngan om penjot yaka kakte nublay Nomor Praspa Sanpundriu Nomor Praspa Sanpundriu Nyarwai ke antifon Ba'a Ngadang syukur mesyaganya bila mensyaganya bila
ka ching pule na ka shiti uplos Bakhuid shaki kolose kal nong ka ar khot khat ar hadu khat saw ha ka baptisma la tep lang ye phi pat ukres bat la pen mi pat ro rengkat bat u na marwa philangai ha ka por ublei ubala pen mi pat ye u na ki bayap philayap ha ka pop pat on pat pat od share ka do jong phi Henry ublei ula aya phi ka ching em mathamai rengkat pat ukris ulama bi ki pop jong ibaro ula pendam no ya ka ain ka bayeng persya yangi pajek jing dawa jong ka baro jaga bakan thet ya ka pat sa ya ka jaki prek halor ka ching pana kane ka ktinu Trai Trai undon reng khat bat phim ka jim pule na ka gospel Bakhuid khat kumulukas Shisin ujisu uladang duwai hakawe ka jaka yenda uladep uwe na kisinran jangu ula ong hau ko kinran to hikai yangi banduwai kumba uya anis ula hikai yala kisinran ujisu ula ong haki haba piduwai to ong Kopa kanlong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame toay yangi ka jimbam jongi kaba ha lakasni tomap yagi pop jongi namar niru ngimap yabaro kibalesniu yangi but watsha ba en penshoy yangi ujisu ula ong halaki senran Trai uwenapi uleit shaying uparalok hakapo shiteng senya badu ong hao kolog ya ai klianse lai tiligipo uparalong jonga udang shupoy hak na kaba wan jing wan but ngam don jimbam eye naga venda jongu Trai ulog jambi unjubab napoying watliya yanga yaka jingkang lakang kikun jonga bat nga ngilatia ngamla ban ki ban aya i yapi nga ong happy walada unam ki banai la u yade logro pinban unsaki bat unai kadba udon kam namarba unang yai tid ti kumda nga ong happy Tepan pensa yo toward pensa shem to tid baden sa playapi naba kat ubapan unyo but kat ubawat unshem but ya uba tid and play kato uno napi ubalong upa unay ala ukon daugsein haba upan doka ni hato unai yau da kenyam lartam haba upan da ke peleng
lapis niu katno pitip banai dakie kie ki baba yalaki kon katno lele upa ubaha bening unai da umensiam Bakhuid hakito ki bakar part yawo ka gospel jong utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ke jimpule maro laitli kahikai yang imendakasni shapanga jing kardor jong ka jing duwai bad kumno ngide ben duwai bad kumno ngila ben yopitiyang yakaba ngipan na utrai ka jing duwai kumbangitip kalong ka jingya de bajan bad uble ngi baro ngilong ki baduwai omdon ivena padencho ngiru ba jingai na kaneka jingduwai baro mangi duwai halaka jonga jingsngawutu halaka jonga jington kam bad ngimju sange banduwai mankas ngi duwai bad ngi jidru hakano ka dur ngin duwai bad habag ngi duwai ngi baro ngi don ka jingtumu ha ka jingmo jangi nagabinda ka ngi duwai haba kala jan ki exam ki kinna ki duwai bakin pass ba ha ki exam kilaban toba ek exam haba ki bru ki pang ki stam ki duwai bakin yo jing ko jing kia haba ngi don ki jing jin jar ngi duwai bangin light koloi na ga jing jin jar ba don ro ki ba duwai bakin nim kam koi na ga jingim changi bakin light na ke jing tenju ke jim pen shoy malla ke jing duwai ka yalam yengi shakat tolong jong ubala banai yengi yakabor but mendang yusngo na ka jing pule baning kong na ka kitab Genesis u Abraham uladon ke jingade bajan badu balai namar ba udon ke jingade bajan badu balai haba ulatte ublai mut ban penjon iaga Sodom bad Gomorrah namar ka pop jangi ulas tang ban yasaid hakamato balai ke baduai kide bandon ke jingade kaba palat liam kaba pelang yaki ban sngoslur ban keren ban pan ban yasaid habangi paid ya u Abraham ngilaban yo i u Abraham ulas ngaut tekana lada u ang eye hakama to bele un snap yawo hamalla ke jingduwai ngide bandon ya kana ke jing ngaut tekana bonsin ngilaban tin ha ke jingduwai chongi ngimba don ke jing ngaut tekana ba ngimba don ro ya ke jing ngaut scam halor ke bangi pan lese ke jingya de jongi bado balai katalot palan haba ke jingya de jongi bado balai katalot palan ngis ngauju ngim jus ngau jan bado balai bad haba ngim jus ngauju bad ngau jan bado balai ya kabangi panru kamlong kaba da ke jing ngau tegana hangne Abraham ulas lor ba ulas ngau tegana ba lada uang eye ha uble unom penshitom iawu ne uble unom dom iawu mat ulas tangban iasaid ula yasaid nagabinda jongno nagabinda ki snong ki ba impalat iaka jingit ke jong uble kila iaka jinglong kaba pensno si sat ia uble namar ki pop jongki
but paid hadukat no u Abraham uladon ka jingit ya ubale. But one yaside nagabenta kiburiyu kiba ubale ulamut ban penjot. Ulamut ban penkala ya ka jingmut jong ubale. Umut ban penkala ya ka jingrai jong ubale. Ubale ula rai but un penjot no Henry u Abraham udang persyang kabala ban penkala ya ka jingmut but ka jingrai jong ubale. Ha ka jingdawai ngiru ngi persyang ban penkala ya ka jingmut. Les ubale ulamut bangin iap no ha kata ka jimpang Henry naga binda ki jingduai jong ki bashirhem ki bangit lese nginang yo biang ya ka jingim lese lempa ka jing accident ubule ulatumu lese kini ki kon ki niap Henry na mar ka jingduai jongno lese ki bayit batoin jongi ni light na kata ka jing accident lese habang ipuson ya ke jingim jongi ngim don satya ya ka hok ban im slem ha ka ne ka perte Henry naga benta ki tu ki bajan bado bale ki dang yai duai ki badang yai aside namar ke jing duai jongi ngidang im slem ha ka ne ka perte lese ubale ula dom pala dia ka perte Henry namar ka jingri ubale Bat ke jing shania jom kato katno ngot ki rikoi ngidang im mindaru hakene ka parte kumu Abraham ulayang ban yasaid san bongot naka san bongot shaka saupusan nangta sha laipo sha arpo sha shipo but ulas tang ban sngobutu kadba u Abraham ulayang hakamato belai ulas ngawutu hakane kasnang omdon what arangot laingot ro ki bahak Henry udang penslem udang pan por na jisu udang pan bor na ubelai udang pan bor na umensiam Bakhuid malle ki jingdawai changi kalonga jimpan por nagabenda ki bayit batain changi ni pan por na jisu Sashisnem kin kala kabamot. Kumba ujisu ulakaran siya pang ding dimbur bam seiso. Don buon ki himen ki para jongi kidang iyang hakamato balay ki yasay nagabinda jongi sashisnem kin sakala kabamot. Kumba u Abraham ulas ngauto siya'y kadar wat iyawu para jongu wat ukun persa jongu ulot umlong ubahok hadu kata namar ngitip ulot ulong ubad dibuaid sisin lada u dibuaid itu itaw kiberiu wat halagi kunru laban itu hadu kata usyai dikiat te habau yang hakamato bleben duai utip wat iya ukun persa ulot ru ulong umde ubahok But kikon, kinde arngut chung lot. Kadu kadwai nilaban yoi. Kimlong ru ki baba hadu kata. Kimde ki baba. But katanga chung ru kaju. Henry u Abraham udang yasaid. Namarba u Abraham ulayasaid. Ubele ularay man perlait no. Yaki kun persa. Kabamut u Abraham ulayasay nagabinda jongno. Nagabinda ki ingasem jongu. Nagabinda ki bayid batoin jongi ki bambatlong ki bahok satya. Namar ngitip yaki kun kinte jongu kila syongsang badu pala jong. Kabamut baro kini ki kun baro kini saungut kilang ginompop kimde ki bahok badula angkum no lada dot sanpungut ki bahok haka Sodom bat Gomora kotrai hatomen perlait iaka snang ublay ang ngan sa perlait Henry wat uweru don hanto tenteng ko himmen ko para ngiduwai nagabinda ki way omde na marba kilong ki bri bahok Henry lemba ke jingri belai jongi lemba ke jingku jongi lemba ke jingle wa jongi ngilaban penim ya ki numpop ngilaban perlait im iya ki baduna
bad kapor ka jingdawa jong kene ka juk ka ba minda ngide ban don bun ngut ki ba khloi ban yang kum u Abraham ban yasai naga benda kinong pop lemba ka jingdawa jongi lese ngila ban pelong ye kinong pop shaka jinglong ki ba koe ka jing so si jong kene ka juk ka ba minda kalong don manoru wat bakloi ben duwaya side nagabenda ka parte kabamenda ki duna ba ki briyu ki kenmau ye ki we ben duwai lesing i duwai nagabenda yalade but kane ka jimpule ka hikai shai ka daryangi ngi don kam ben pelut por ben duwai ye ki we lemba ka jing duwai ngila ban pelait im yaki bayid ba toin jangi yaki ba hinga sem jangi yaki kur ki jai jangi na ka jing jat tiaw na mar ka pop baki im ladang ngim duwai kaya ka ban sajia kat kum kane ka jimpule don mano balaban penim yaki lese don ki jing snow hapo jangi habangi duwai shipor alpor lada kalam seiso yega jing duwai ngi sange koloi ngilong ki buryu ki babu por hakamato ble hake jing duwai jangi ngi bu por hakamato ble lada menai hapateng kane ka por ngallong ka jome lada mem snap yenga habanga duwai nganum ishu yame ko ble kane kalong ka jinglong ru jong babun ngul habangi peit yang ka gospel minda gasngi ujisu hikaya ka jingduwai ko pajangi kadon ka jingya per ya ka rukam ba Matthews uhikai na ka jingi kai jong Lucas ka bangi pule minda don bon ki tin ka bangi mlapshu ha ka gospel jong Lucas kalong ka monjame kum nuksa ngim lapshu ha ka jingduwai ka ba u Lucas ulato but kumjuru jimbam kaba man kasni ulaang hala kasni but kala don kajingya per na mar ni habandon kajing shania tele telan ha ublay Matthews uhikayangi barabor pallong ki bale ya kamon ublay badu Lucas part uhikayangi nadu bastang hadu bakot tolong ki baduwai banila banlapru ambon gi jaka u Lucas u kedaw ba u Jesu la kiusha ulum ula duwai marwe ka jing duwai kalong ka ba konsan ha ka gospel jong Lucas but haba u Jesu ula stang ban hikai ngitip ki sinran kilatrang kumno u Jesu duwai ngiru ngikwa ban duwai kumba u Jesu u duwai but u Jesu la stang ban no na hakabat hikai ya kane ka jing duwai ko pa changi nangda ban penso tu shushu yaki omde ban shu sange ban duwai shisin don bun ki kon changene ka jikka ba minda kilong ki ba pindap ya ka rukam bun apadain changi ngis ngotu bakala ka jing duwai kalong pindap ya ka rukam ladang ngalaban pindap kata tiligi jing duwai kalabia henry Jesu pad uang kumno lemba kaneka parshi ba ula ong shapang uway uparalo ubalesha uway ban pan yaka jimba namar lawan jingo uway paralo haying pormit si teng sinya Jesu ong ngimde ban long pindap ya ka rukam henry ngide ben yai duwai ya ka jingyai ne ban duwai ka jingyai ne ban sa ha ka jingkuit kalang ka ba seiso nanda larangi pet benia ya ka ne ka parshi ka ba Jesuang utau paralo ula late haba ula one way paralo hayeng ula snot kana ladang alaban late mare shaying jong utau paralo nganyo jimbam ula takana bha Padom don kano ke jingar tatin halor kata ke jimpan halor kata ke lindi ula tibha ye ke lindi pormit ula mare kabamud
ka permit ka ba mut kumbang ira torchlight jang mobile phone hakata ka por kimdon kano ka torchlight banra lese yaka umpini yang syarak kira te imla ban yoi bha yaka lenti Kenre uni uburi ulalaban mina haka posh teng singia namar ulayatu bhaya kalendi kabamud bun sin ushait iyai hakane kalendi kabamud jingduwai bun sin haka jingim Kristen Catholic bun gi Catholic mindaru kempat nang bha banduwai yaka jingduwai kabakadau hangi da kabala Don bon ki kon jangi ki don haka shudon haka nam henre ompat don ka jing sahutu ban ka jingyaine banduai henre uni uburiyo ulam minayin ulam marayshayin jongu paralo bad ula yatuba ula sahutuba yagalendi hangno ka don toleu hangno ka don mau jingtot hangno ka don ki jingma pormit haka por jongi ju haka taka por ngitip don bon gimrat kalau don gip sein don gi jimma ba bon chai henre shim lating ya kalenti shim lating ben yai shim lating ben mare namar ulayid palat badula shania ya uparalog ula poisha im paralog ngitip ula lekomno ula tid ya king jongu bad kalampli yaga jingkang u paralog ula pertana po badula ompeit ngamla yengshu ngamla kishu namar ngalayutia baki kon badnalorba lakang yaga jingkang uni ubri shimla sange bad ladangi peit binia yake daw kabaw paralog na po ula ay kamde ka daw basyong nongri meye kay kanjiayu ladau kitia na maruang kikun gila yotia badulawang lakang igi jingkang kimde ki daw kaba uni uburi ulaban nge salayayu ladau kitia kikun lada yojia lada kikun kiki naga jingyotia kamdon jingma eye Henry une ubri ubanapo ying ula ye ki daw bam shong nongerem ban peni hangi haba don ki daw barit baria hakama jongi habangi pan ngemde ban do jingermen lesri uble un penslem uble un satawlat ban pensalem lese pindu jingermen yangiru habangi duai ban tinju yangi hadu katno ngiyaine haka jing duai jangi ngide ban long ki bayaine haka jing duai baduni uburi na poking shimla ang pek namdone ye bana yepi ula om ki kon gelayotia ki jingkang gelakan bat ngamla banki henre shimla ang ngamdon pu bana yepi kabamud upu don bay kaying kabamud habangi duai ngideben soto uble ulong uba rispa udon kijing kerku pahu pahai banai nagataga daw haga shiti closing years ngo ujisu lemba ke chingiap jongu ula penkre ya upu ula penkre ya ke chingaye nagabenda jongi Henry namar ba ngimju pan ngimju yo namar dona ba ki brio ki Trai shitam haying uppa jong uble haying jong uble uppa ki pahu ba ye ke jingaye jingurku Henry dona ba ki brio ki aine ben pan ye ke jinga e ke jingurku uppu pahu ba omde tang laitli ki pu bon ba ki pu don haying uppu hangne kala balong jinga e jinggerku kaba uble umut banai yanga badiapi tengide ban pan naga benda une upu naga benda banyarap yakiwe kimdon pu we paralo udang shong haying jongu ula wan pormit umpadon upu minda ude ben wan pan na utrai ba undu blaban ra yaka jinggerku naga benda une uburyu kumu Abraham ula duai aside
Bandra ia ke jinggerku halor ke Sodom bat Gomora. Uni uparalok, ulay syaying jeng upar uto wepat paralok, bandra upu namaru ni ubrius jong teli. Kaying jenguru kala teli, minda udon kambanai. Kane ka dega jinglong jeng ke jing tuwai, kane ka long ke jinglong jeng ke jing tuwai ia side. Ngim de ban sange ban tuwai ia side. Jisuang ti pan but ward. Kane ka de palong ru ke jinglong jeng man pa iwei bangai thau jisu. Bad ujisuang kae ka bangipan. Badai umen siam bakoi. Hamalla ki jingduai kaya kabang ide bentrang umen siam bakoi. Nagatagadaw ladapis ngabha ya kadakot kabalai ujisu la penkut kumno ula ong la lapis niyo katno pila banai dakiye kiye ki babha yala ki kon katno lele upa ubaha baneng unai da umensiam bakoit haki tu ki bakar padiahu kabamut ke tong jang ke jing duai ya ka subject jang ke jing duai ya ka pang jang ke jing duai jongi kalong naga benta umensiam bakoit omde benyo kaspa kin dia omde benyo ya ka burom kin dia henre umensiam mallaki ukerish bakoit mallaki jing duai ni duai naga benta umensiam bakoit ko himen ko para Hagane giu kerish Bakhuid dakabas ngautu ya ka jing kardor jang ka jing dawai ngin stang ban pan ngin stang ban tid ngin stang ban ward naga benta kane ka jingai light tiligi pu kalong light tiligi jinglong jang ka Trinity Bakhuid badu Trai ukloi ban penslay yangi daga jingai ka jingkar ko lada ngilong ki bas ngau tekana bat ngeit bat ngau scam hakane ke jing duai utrai unum ino yangi bangin long ki kon ki badap daga boru Trai ko jisu be id yes ngau ya me naga binda kane ke jingi kai ka ba me ai hangi bun sin ha ke jingim changi ngim ju yaine naga binda ha ke jing duai ngim ju ya side naga binda ki ve bun sin ngi bishar pendrem ya ki nampop I bishar pendrem yaki bri ki basiniyo henreng imju bojing duwai nagabenda jongi hikayang iko jisu bangin lang ki baduwai nagabenda ki risuniyo ngi duwai nagabenda ki ka jingsuniyo jonga parte kenamba kumu Abraham ngilawan banra ngilawan se yaki bahok napadeng ki risuniyo enyaro yau Trai Jesus Christ Ko himen ko para tongin playa ka jingay ka jang. Laispa Sa
Tongini adwa ya ublay upa jangi bas ngabha ban yakren baki kun jangu. Nagabunta aku pa Bakhuid jangi ubishop jangi kiling dok pergi katekis jangi bagindup penlait por shibun hakicing duai kabalong kacing irap bakrau shibun nagabunta kacing penim yakibreu jangi ngi kerpat ya me ko Trai Ngi karpa ya me ko Trai. nagabunta kan ikerpei kristan jangi bagcing duai lang jangi kandup yalam yang isya kacing sngu kenduk bajeliu bangialum lang tasisya kum shipara ngi kerpat ya me ko Trai Ngi karpa ya me ko Trai. Nagabenta iway pa iway nangi ba kat bangi duai ngindup sngo kendu halade pangimlong ki babidor pa ensya scoringi bat kumta bat sngo tho ya kacing baha ublay ngi kerpa ya me ko Trai Ngi karpa ya me ko Trai. Nagabenta pon ki kristan ki bom ju duai ba kendup sngo tho bakhlem kacing duai ki don kacing seir bakrau ya la kacing penim ngi kerpa ya me ko Trai Ngi karpa ya me ko Trai. Nagabenta ki breu baro baling ba kacing duai jo ki kristan kan dubla men sngo tho ya kacing long nong pop jong ki pat badon kam baken long no ki jong blei ngi kerpa ya me ko Trai Ngi karpa ya me ko Trai. Kopang ya roya me ba melapa yala ukun ujisu ban hikai yangi kumno banduai ai baka jimparka bangilong kikun jomme kanai yaka jinkamen barka jingshania barabor ngipan yakane da ukreso Trai jangim. Amen. Laispa nukusa. Laispa nukusa. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga bar jumpi kalong ka bapdiang kun hau ublay upa badon bor barra kopa topediang yegini ge jingtarwa jangi balashim na ki bon na ki jingai jame ta ka jing parkhat ba ukon jame ujisu udwai badni kanai hangi ika jing shania bantarwa yagane ge eucharist ngipan yagane da uju Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim Rengga Piru. to kentiu yala ki donod Intiu Ki Shau Trai. tongidaingu ya utrai ublay jangim Kasong Makate.
Da shisha kalong kabashong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lembau trai jongi Jesus Christ nama da ka jingi sune yangi kinompop ula pendri diala de balaka yewu naka teisuti daga jingsha shitam halot ka dimpana ula pelai tiangi naga jingia bam jikut bat da kaba mipak nagi bayam ula ai hangi yaga jingim bam jikut bat kumda rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kas em bat ki hima bat baru ki pait belen bat ki bojung beneng ngirwai yaga jingirwai ro yame kat ba klem sange ngi pen banam Bakhuid, Trai. parada ka jing riu play to nai tiap gun ki jinge ka bangi don ha ke jing duai jongi la jan long ba ro mangi ngi don ki jing talot ha bangi duai to ngina kar pat kom bau ji su la pen sluriangi naga bendau men siem bakui upa beneng ukloi benai hangi yau men siem bakui pan hi kai yangi kum no ban duai ai ka boru men siem bakui kan perlang yangi ki bariu play da shisha melong Bakhuid ko Trai katemei jong ka jing khuid barra namar ka tangi kar padiame to pen khuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba ya umen siem jame kum ka je halo jangi bakindup kilalong yangi kamet bagasnam jongo Trai jongi o Jesus Christ hakapon baladeno yavu badala ka mons ngobha ula pediang iya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badlai halage sinran u toshim batobam na kane pi barra namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi akaju ke rukamendala le bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u to shimbat dina ka ne pi barra namar ka ne ka longa kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ban pen mi naga binda jumpi banaga binda ki babon ya ka ban map ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga Kosnam bakardor jungo Chris to pen koi yangi to pen koi pen kia yangi to yada yangi nau bamen daki kalam ka jing maya jonka jinge
namar kata ngi ki bapin mendaya ke jingia bar ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trai upo jang jingim badia ka kuri jang jim penim ngi dai ngwaidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme padban shakriya me da ka bas ngeverin ngi kar padia me bangi ki bayo binda hakamet bagas nam ukuris ngilom ki bala penyatali kawai da umen siyem Bakhuid takan mau ko Trai ka balang jamme kabala priyang hasutala ka partay bato penjana ya ka ha ke jingin rengkat bado Francis uppa Bakhuid jangi fadan some administrator jang diocese but baro ki lingdo but ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotia da ka bakarmen ya ka jingmi pa but ya baro ki bala kalat no ha ke jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar pa diame kanamba rengkat bat ka maria te so di Bakhuid ka kame jang bale u jaso bakodo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro ki rikuid ki bala pins nga baya me pateng la pateng indup long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini robert pendan buram yame da ukun jamme o Jesus Christ. Davu lembado badhavu kallam hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jangumen siyem Bakhuid barok kaburam bad ka jingero junam la junam Amen. ko himmen ko para tongin duwai nagabenda babun gijing don kam jangi padu Jesu ukendu yangi man gajing duwai pada umen siyem Bakhuid irap yangi iduwai nagabenda gajing pensle jung umen siyem Bakhuid halo jangi kenapa gajing duwai jangi nagabenda babun gijing don kam jangi kalong ka basesa kopa jangim baha bening kalong ka Bakhuid ka kateng jangi Kanwan ka himajame, kalong ka monjame, hakandau kung pahabani. Tawayang iminta ka jimbam jangi kapahalagasngi. Badamap yangi karengkang jangi. Kumbangi rungi map ikabalis niyo yangi. Badwatilam yangi siya ka jimpenshoy. Ray tapalait yangi nakapasiniyo. Topalait yangi ngi karpat ko Trai na gajing siniyo baro. Hagajing spoon jamme. Toy jing suk jing sign hagis ngi jangi kanamba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ki pop naga pop bangin yo jing da naga jing jin jar baro kat bangi dang up keme lendi aga jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Nama kachome long kaima kachome long kaburo jinom la jinom ko Trai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai haka ya ka jing suk bad ka jingya tale kawai katkum gamon jame mame upa im bad ubasansha junom la junom Amen. ka jing suk Trai kandon barabo rengkat bat pin dap daga jingi do Trai dongin yaingu markalia
hakami ukun lambro jang uple hakami ubakit no yakapop jang parte sukito ke bala korsha ke jing kawai jang ukun lambrot kamet mat ke senam jang ukris kan ringang asha ke jingim pam chukut Oble kopa, oble maspultam, ngisngo yame, nagabenda ka jingi kai babhatam ka bangiyo, lemba ka chindur jangu kun jame ujisu, popular yangi yaw mensiyam Bakhuid name. Ngisngo yame ko jisu, nagabenda ka jingai lot ya ka met ka part jame, ya ka met pat snam jame nagabenda jangi. Malay hangi yaga jingim jame hagane ke yukinish Bakhuid ngai tilot hame ko jisu yaga jingang no janga dono jangi min siyam jangi hagane ke yukinish Bakhuid mamela kularengi kala don ga jing saiso hage baduai hage bati hage bawad haga ba pan ipan na kabenda ga jinga halo jangi Ginom sange shuban paname yarap yang iban long giba yaine haga jing duwai pangil long giba wash shidaya me wat kalam sange yame ko Trai haga jingim jongi haga ne ka porn gi duwai naga binda gi bappa gi bashitam kumba wa barahamula duwai naga binda gi nompop gi duwai ru naga binda gi jingala ka bamot jongi nompop haying jongi hapadengi kor ge jai jongi haga balang jongi haga imlang salang jongi haga ri jongi haga partay barok away iduai na kabinda ki kuon ki batia pa ki hospital ki batia ki ICU
kan bon ki bayi batoin ki balinga men siem ki basausi ko Jesu phaya ka bor jame halor bar ki tagi bapang phaya ka jingis ne jame halor bar ki kon ki barakhe ya ka sngi ka men da gasngi phaya ka bor jame halor bar ki men siem bala kalan men da hallelujah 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 Hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Pensulaya bar ki kon ki bashim da hagane ka Eucharish Bakhuid. Pensulaya ki daga jingoid. Pensulaya ki daga ball. Pensulaya ki daga jinkame. Pensulaya ki daga jingsuk. Penyataliya ki inga sembala jod bala pra. Bar ka kamai ka jijungi namba saiso. Ki kon ki bas ngausi na mar ki kitram. Ki nang Lait-ïa daga bo jangene ki Eucharish Bakhuid. Jesus be dai boringi. Pen koringi menda. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus le kampla halor bar ke bappa ki bashita minda hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus pen ko yengi baraka Jesus kar ko yengi ko Jesus hallelujah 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 to ngin nia duwai kopa ka Eucharish bangila lenium kalapla bangin aingu yame nagabenda bun ba ki jinga ejame ai ba ka jingim jangi bara shilender kalong ka jingro wai yero ya ka jimba jame hi pan ya gani da u Chris u Trai jangim Amen. u Trai undon renkad bat pim ngu ya ka kli jambi pan ya ka jingar ku na u Trai to u Trai un karku kardo ya pi badun suma sukher ya pim Amen. to un u Trai un Facebook ya pi badun la yusne ya pim Amen. to Trai un peit id ya pi baduna ya pi ka jimman ba man miat Amen. But jingar ko jung oblay badon bor baro upa barukon badumen siem Bakhuid kan hiar happy but kan sa but pi junam Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jung Trai daga jingim ka jompi Yesus ya ublay. Laispa khatra. Laispa khatra. What like a